Ko himen ko para bayit ha utray Jesus Christ. Kadbang ngidang penkre na kabinda ka Christmas. Ngidang yoshushu ya ka mensuyam na kijimpuli. Ngiyosngo na ka kitab Isaya nung yatulupa ka kren hangi ka hikayangi batang kiba lehok bat kiba kongus neng ya uble kilaban rum hapo ka kinro bakalain ha ka nomba bakalain bala penkre dautrai ya kiba tamsneng ya kiba jingai na uble kinumyo rungshu ha ka neka nomba kabala penkre dautrai badun penhiar shapo ya ki buryu kiba shong ha ka jaka bakenjang lesi ki shong ha ka jaka bakenjang da ka ba perkan kidang don ha ka bor jonga perte lese ki ba shania ha ka bor jonga perte lese ki buryu ki bamle ya ka modu ble pinban ki te ya ki ying hal rusia utrai uble u maham ki buryu ba perkat ba ki don ha ka jingsnain na markis no biang ya lade kini kilong ki buryu ki bas no biang ya lade ha ka ba perkat wat kalam mane uble ru kilaban roy ha ka jingim jongi Dina kata ka daw uisia nongya tulupa uang kibru kibashang haka jakaba kenjang kin sahyar shapo nama ublay un penhar shapo yaki badun penkelem yaki namar kim kongu ewo namar ujisu ulong umausia uisia nongya tulupa ukdaw hangi utrai ushang haluru mausia ulong ka mausia bado ngihaban shania habu Dina kata ka daw haka gospel men tagas ngius ngo Omde kibriyu ki kot kotrai kin sayo ya ka bainong henry ki bale ya ka mon jungo bale kai ka monu bale ngi habentip kai ka monu bale kalong bangin long ki ba im ya ka gospel ka monu bale kalong ki ba kibriyu ki ba kongu ya ka sur jongo jisu bala ki kai yangi da ka tin jong ka monu ubale kalong bangin iait barabor ha ka lindi jonga jimpenim ta manoba peni hangi ya ka jimpenim Bade ujisu ulawan hikai yangi egalindi jonga jimpenim kalindi jonga jimpenim kalanga lindi jonga gospel ladangi im yaka gospel ngidang yad egalindi jonga jimpenim ladangi yad egalindi jonga jimpenim ngidang le yaka mon jonga blai kalam yad egalindi jonga jimpenim ngimlaban pendap yaka monu blai ladangim treban pendap yaka monu blai ngi ngin kelon namar ngidang te yaki ing hal rusia haba wan ga slap haba wan uslap haba wan ga ler haba wan ga jingsle ngin sa kelon kane kalong ga jing maham kaba uji subu hakama jongi kaba mod ya ka jingshash kor ya ka tino bale bad ka jimper king halor ka tino bale bad ka jingi ya ka tino bale kawanra hangi shibun gi jingarku kaba mod ngi haban perlu cibun kapor ha kaban puson ya katin ublay kadon ke jimmen do yangi ladang ilong ge ba puli ya katin ublay kadon ke jimmen do yangi ladang im katkum katin ublay lese bon gi bri gi ong kalang ka ba ban puli ya katin ublay mano bala por ban puli ublay ngim don porshu Don bro ki brio ki ba ang wan hadin ba ki shashkor ek tino trai kim treban im yak tino trai ki ang mano balaban im baro ka bato ha ka gospel te don ki brio ki ba jid yak tino trai don ki brio ki ba kiar na ka ban kongo yak tino trai baro jisu ong ha ka ne ka gospel men da gasni lada ngim per king ya lade ban perlut yak por ban pule yak tino trai ne la bad ki kongu ya ka tinu trai ngin kalalong kum ki briu batte ya ki yeng halorusia siap ayu ka ba ujisu kren siap jongane ka perte kalong ka jingim ba pensngba yangi siap ka ba ujisu ong kalong ka kamdon jinge e ye ki briu ban imha ka perte Kibriu ki wad barabor ya kalindi kabasuk.
Kibriu ki wad barabor ya ka jingim kabasuk. Kibriu ki ba wad barabor ya ka jingim bas pensngobha. Kibriu ki ba wad ya ka rompong jonga perte. Kibriu ki ba wad ya ki bam gedi ka ba pensngobha ya ka me. Uji supat uang kibriu ki ba im kumne kilong kibriu ki ba im halurushia. Ushiap umla bansken. Ushiap ulang baraboru aili ya kibriu. Ladangiyat halurushia ushiap u aili. Ulang ujait kendo ba jem palat. Bad umju yadait la. Ushiap ulang marwe. Ushiap ulang barit. Henry umaus yang ulalong obad yadait bas kem. Bad wat ladangi persyang ban pinpai umaus yang ngimla. Henry habawan galer neka slap umaus yang uyang skem. Henry kishiap habawan galer kalaban her saudong. Galer kalaban pinpara. Kasyaka ka kalaban rongno iau siap. Henry ka ne uslap ne kaler ne kano ka borjo ga perte kamlaban pinpara iau mausia. Mausiang ulang Yesus Kristus. Mausiang ulang ka jingikai jong Yesus Kristus. Mausiang ulang basken. Tenaga ta kadau Yesus ong lada ngile ya ka monupa ka ba mot ka monupa kalonga gospel. Monupa ulang Yesus Kristus. Monupa kalong babaro mangi nginyo jimpenim haka jingim jongi. Monupa kalong ngin boy shabane. Mon persya yaupa wan na uksuid. Bad uksud utray kam hapdeng jongi hapo jongi ban kanglad yangi ban rung habane. Kam mon uksuid kalong ban pin kalon yangi. Mon uksuid kalong ban pin chart yangi. Mon uksuid kalong ban pin jingai yangi na ujisu. Te minta ngidon hakama jongi ya kam mon jongu balai. Tangke bale ya ka mon ubalai kilabanyo ya ka banai. Tangke bale ya ka mon ubalai kin kemen haka jingim jongi. Tangke bale ya ka mon ubalai kilong kibas kem haka mat uksuid. Tongin long kibas kem hau jisu badu jisu bad lemba kaneka ayam tonginam pin kalain shushu ya ka jingei jongi. Lese don na prank jongi ngit talat palat ban puson bad pule ya ka tinu try. Tongin stang ban stang no ya ka neka jimblin ha ka neka ayam. Tongin ang puson shisha ya ka jingiru jisu. Kenapa ngilong kibas kem ha ka jingei. Jisu be id karku kardo yangi pensle yangi. Bangin long ki pale ya ka monjong ublay upaman ka kelipmat. Bangin long ki pa ishirhem yame. Bangin long ki ba wat ya ka lindi shaka jimpenim shaka jingjap man ka kelipmat. Penskem ya ki inga sem jongi ya ka jingay jongi. Bangin long shisha ki ba ishirhem yame unong penim jongi. Enyaro ya utray Jesus Christ. Amen.